ka film Sikandar ka film Thamai jong Salman Khan ka ba kipai ba ki Lakshmi Linti bakan mino kane ka film ka balaya aklang bat ka aktris ba paunam ka South India ka Rashmika Mandana ya kane ka film Uttarpalaj lasngi ublay Salman Khan ula don ka jing ya keren lengkot bat kilat patai kubur hakaba shum layatu tang ya ka jing siam jong u hakaba utre ya ka tai ka film handrai ula pensyairu ya ka jing im simet ka jong u ka dairu ka sen ka banikong ba Salman Khan ula penpau halor ka jing sya berngem peniap ka jong u hakine ki arsnem baladep na u gangstar lani runar uta u kerteng u Lauren Bishnoi ulang baka jing petklan ya ka jing pahara namar ka jing sya berngem peniap kala kanglat sibun ya ka jing le jingwan jong u bat kala penjin jaru ya ka yat ka yang ka jong u ka rukom pahara kala kta ya kerkom im jong u kabaman lakasni laong Salman Khan hakin nong tok kubor apa ki nong tok kubor ki keli la uting ni em ya ka jing sya berngem peniap ba u laju yo Salman Khan laju bat da ka baong Bhagwan wala ulong ki ai halor baro kakarta kabala tho kata kalong teng pihak pensimpun ki breu rengkat pi kata kedai kajinge ngamla banle ai halor kajing pahara layui kam chua bo yat kai hakeleng kanong ba klam da sya khanlat hakaken hun pahara kajong habakeli sapang kajing pahara kabaklan saudong jong Salman Khan ulong pidei ubreu uba sultanat dei nakata kadau ki sultanat ya pi ngamkwa baken long ki sultanat bat kitu ki breu ki bum sultanat kam dei habang adon bat ki nong tho kubor henrei habang adon klem ki nong tho kubor kane kajing pahara kala penjenjar ya kajing im jonga laong Salman Khan ha kajing keren syuaban pelaj ya ka film jong ka Sikandar lasni ublay kaba une gangstar ni urunar Lauren Bishnoi ula berngem ya bala syaset patok haki mukot tuma bakan tup ya kacing penyap breu bat kacing dawa pisa don kacing angnut kabala slembha ban yoi ya une uklur Bollywood hakti kacing yap ki kenhun jong Lauren Bishnoi kila persang pun sen bat penyap ya Salman Khan haki por badang shen kentup kacing syaset suloi ya kaying sa kajong ha galaksi ha ubnai risau arjar arsau uklur ka Bollywood Salman Khan ula simkia ya ka wei pakawei ka jingja da ka basutu baka don ka jingma ya ka jing im jong bat udon kam bat pen ba sibun ya ka jinglong jingman jong kane ka jingja barok kasdang dei ha usnem kat khandai popra ha ka ba Salman Khan rengkat bat ki wei pat ki nong sim benta jong ka film hum sat heng kiba laya don lang hakapor ba Salman Khan ula siat yap ya ka wei ka masih black box hapo ka jala Rajasthan kane kala pensusi ya ka jaj pen riu Bishnoi kaba burom ya ka tei kamarat bat nadu ka tei kapor laong ba Lauren Bishnoi hakatei kapor utang kena ula don haka jing susi bat pitar persya ya aktor Salman Khan dei nadu kane kapor jong snem kat kendai popra kabala pelong ya une urunar Lauren Bishnoi ban chun yap chun im ya aktor Salman Khan kaba ula berngam bat penyap ya labun sen koble shibun ngel sikedupat haki wipat ki video ke bakum kini